Khubor Krismas kedai khubor bani Sngewbha, khubor ban lekmen, khubor bani riam ya bej, khubor bani rap, bat khubor ba baro ke kedai tangki jingkemen bat kijing lek Sngewbha. Kumbangi tepha ba khubor Krismas kedai jingken mau ya jingwan long breu ukun ublai haperthai. Kabangi tep lengba ka jing tho ba khoj Haka ktin ni jong ublai lane ka Bible. Kabagi nong ab lang brod ki riu start kilej ban ai ki Jingai Sngewbha klem dai thu ne don ki jingi dai bat ka kemi ne ukpa jong Jisu. Haga bakum ngene ka por ki breu ki badap da ka bensim jong ka Jied ni lagi jong ki para breu ki badon ha pedeng ka jing jenjar namar ka jing long dok bat ka jingwan jong ne ka ayom khriat ki ju penlong ye ka jing ye kendu na ka bynta ban Sngewbha hadin bo blai ula kerku ye ki jing trekam trijam jongki uba Aibor lang lengdo ubade wei na girang ba na Bhoi district uba ju irap bha na kapor sa kapor ya ki longyeng longsem ki baduk ki bejenjar khamtam ki basa si ki Shnong nong kendong hak arpuai terik unopra arjar arpsan ula Jied ya ki Shnong Umlaper hari Bhoi district ban Sngewbha de ki jan kups aj ya ki longyeng nang te ki Shnong kabolong kum ka jingi lek man Krismas bat ki pajba ki Shnong hak ju kapor tang kete ki Jingai Sngewbha ya ki temen ki san de ki jan kups aj Henry la penlong ro da ke jingi lumlang ni ki khon samla da ke jingi lekai football friendly match bat hadin ke football pan la ai da ke Jingai Sngewbha ye ki nong ni lekai kenthop ya ki bajob bat kumju ro ye ki barem kene ke jingi lekai football ke de bala pani lekai ha ki arteli ki jingi lekai kawai ke de jong ki shinrang bat kawai pat ke de jong ki kenthai lala aruban sakhi bagi paiba kene ke Shnong kilawan poi ban sakhi ye ke jingi lekai bat kumjuro ban pediang ye ke Jingai Sngewbha Krismas nauba Aibor lang lengdo kumban syukdo kendian bauba Aibor lang lengdo rengkat ke yeng kasem jongu ula penlong ye kene ke jing lekemen advance Krismas mentala san Snem bat kene ke Snem pan ula Jied ye kene ke Shnong Umlaper bani lekemen advance Krismas hak baulai thoro bana ka wei ke Snem syak wei pan lej ban ai tang ha ke ju ke Shnong Henry ulej ban ai syak Shnong ba pher bat ulapan pauro bakane kamdon jingi dei bat karukom perkhat ki paiba kabale se kadon ke jingpen perkhat yaki ba yo uni khun election Henry kane kene jingkwa jungu ban Sngewbha hadin bo blei ukerku ye ki jingtrei baro Snem nalor ba Aibor lang lengdo ubde rangba ubala no yo senyang siki paiba hagane ngasngi laidon lang ru uba o pamsyong ubde MDC barem ga mahati lembat kiwe kiri rangba bat kinong ilam Shnong na kene Shnong